Hello paralok, te pdiang sngewbha biang phi baroh khoit sha kane ka YouTube channel. Te mynta sngi i don ne hapoh Dehradun, hangne ha jaka sah jong ngi. Te ngi mut leit kai shatei sha FRI, kata kaba long kum kynja museum mo, kaba famous bad kaba la bun tylli ki film ba la shoot hangtei. Te ngan sa pyni ïa phi bad nga da shu la pyni ka jaka te nga tip hi phi na pdeng phi ïa phi la ithuh hi tang ïa ka jaka ruh da la pyni. Te shooting ïa ka film Ayu, phi lah ban comment ruh. Te ïa ngin ïaid noh, so ngi la mih kham sngi hi. Ngin ïaid ngin pyni ïa ta ïa phi lynti lynti mo. Te paralok mynta ngi dang wan shane hapoh post office. Ngi wan ban phah parcel noh ki jaiñ jong ngi mo, la bun palat ki jaiñ, ngi mut phah noh shapoh Shillong. Ngi don ne hapoh post office mynta ngi la ïoh ba ngin phah, peit ngi dang hap ap line hangne. Te la thied palat ki jaiñ shibun te la hap phah noh, peit te. Shi pla bad shi plastic. Namar balei phi tip lada ngi shah catch up flight mo, 1 kilo 500 tyngka. Namar da ka post office 1 kilo tang 4 tyngka. Te ngi kham ïoh snduk kham ïoh tip pack ne ym pack ym tip re tang ba hope for the best mo. Un shim. Hynrei te ym lah rah shuh re la bun sa ki jaiñ. Te dang wan ne. Te sngewbha da la poi ki tiar shi ïeng. Kiba dei ban sait sa ïa sait. Nai pyndei brus. Ïa ki jaiñ jong ngi shu kyrjaw bha. Tang ba nga la dep sait lypa nangne. Ni ka jingleit jong ngi shi bnai te kaba da sa. Te tu la wan ka snduk. Hynrei ngi shu wanrah beit tang tu plastic bad ka pla. Te um nang shuh ban parcel kumno ruh. Ban tah ruh hangne ka pla la sa beit. Te hangne ka box te dang bakla la rung lut. हम लोग डालेगा मा? Em, to khlieh rit bha ban ñiam. Te mynta la thep sha ki jaiñ rben. Thep sha ki overcoat eh. Khlieh rit bha. Ta ngi dang ap ïa ka snduk mo namar ba mynta u ai ra ka barit kim rung re ki jaiñ. Te ngi la pan ra ba kham heh. Ïoh ne ym ïoh. Hynrei ngi pan ne te u ong ym don re don tu barit mynta u la leit pynwar namar ba ngi la request ba ngi ong bym rung mo ki jaiñ hangne ha tu poh snduk barit. Te mynta ngi dang ap hangne. Te ngi hap pyndep kam noh mynta hi namar ban kan kham suk ïa ngi lashai ruh. Te sngi Saturday te kan kham eh hi. Te mynta ngi la ïoh ïa kane ka box. Te guys, mynta ngi la dep ban thep lade ki jaiñ ne ka snduk, te mynta ngin ai hatei ngin phah tah, da dep phah tah te ngin sa thoh ïa ka address ka jong ngi. Bad ka address ka location ka jong ngi, da ngi la dep thoh ngin sa tah kane ka box na tu poi Shillong. Te ngan ai shuwa ne ka box mo. La dep tah kane ka address ka snduk ka jong ngi, to ka address ruh la dep thoh tu. Te paralok, katto ngi la dep nangne na poh post office ngi ban parcel ki tiar ki jong ngi poh Shillong. Te mynta ngin ïa leit kai noh sha FRI mo. Oh, hynrei 5 baje ka la khang. 700 tyngka, 500, 400 tam ka dei tang ka bai kgs mo, 11 kgs, kumba nga ong eh. 200 tam ka bai. 1 kilo 40 tyngka. Te 250 pat ka bai packing, ka bai snduk bai sellotape. Te paralok nga kwah ban ai jingmut ïa phi lada phi kwah ban speed post em. Phi lypa ka snduk. Lane leh lypa na ïeng. Hooid. Phi lypa ki sellotape ban lait loss. Te ïaid noh. Te paralok mynta ngi la poi hangne poh FRI museum hangne. Tang ba shuwa ba ngin rung shatei sha museum ngi hap shim tiket shuwa nangne na poh gate. Ïa ka tiket ka dei katno? 5 dei. Bad ka bai scooty ruh dei ki shim. Hooid, 25 tyngka bai parking. Hangne hapoh FRI. Paralok haba khadduh ngi la poi hangne ha FRI. Forest Research Institute. Ka dei kawei na pdeng ka jaka jngohkai kaba pawnam hangne hapoh Dehradun, dei tang na ka daw jong kane ka building. Hi, student of the year, traveler of the year, YouTuber of the year. Phai shane? Hooid. Ooh. Wan pule biang se. Hooid. To. Ngi leit nangtai bym don briew re ïa. Hooid. Te paralok, ïa kane ka building la shna naduh ka snem 1906. Bad ka la khot kyrteng da ka FRI. I biti i shu ïaid beit, nga te ngam lah ban het te. Te kumba phi tip kane ka institute ka dei ka. Ale ngan pyni sha phi. Kum ha movies kumta dei. Hooid, te ka long kumba ngi don ha movies, phi ka liang jong nga lei long uniform. Shanaya. Ngan shu ai kyntien tang Shanaya. Kaei ka film jong kata. Kane ka front. Ngin pyni ïa ka front. Ki la tip hi tharai da pyni ïa ka front dei. La ïa tip hi tharai. Ba shu shoot ïa u hangne. Tei to biang ba shu shoot ïa u hangne. Okay, te kane ka film la dei ba ju shoot shibun tylli ki film kaba thymmai, kaba pawnam tam ka dei kaba sdang da u SOTY. Te sa ai ka full form jong kato, lane sa ai ka kata ka kyrteng film ba lada phi tip ngin sa peit ïa ka comment bad ngin sa peit ruh. Kino kiba kloi tam ban ai ka answer ngin sa ai ïa ka take away gift. Itynnad bha dei. Itynnad phi sha. Te kane kam dei eh tang ba ka shoot film, ka dei ruh ka institute na bynta ka Forest Services, India Forest Services, IFS, bad dei ïa ka nga tharai ki don ki course bapher bapher bad ki training bapher bapher na bynta ka subject jong ka forestry. Te kito kiba kwah ban pule shaphang ka forestry ruh phi lah ban peit ïa ka website jong kane, la ka don course ne em. Te keep it up and all the best for your career, those who are interested in forestry. Itynnad ne em? Katne te phi la sngewthuh ka hin. Dei. Hooid, hooid. Katne te phi la sngewthuh. Peit sha ka view. Oh. Itynnad. Ka entrance nangne. Hooid. Ka entrance nangne. Te. Te guys, to mynta ngi dang sha dep disha te ngi la wan ïaid noh, mar shu dep disha ngi la wan ïaid noh shane shakhmat. Ngi mut rung noh ïa kane ka rubber cave dei. Rubber cave. Rubber cave. Krem rubber. Hooid. Nga te nga la ong ïa i mynne phong da ka slipper, ki ai wai slipper mo 10 tyngka. Te i ban phong da ka boot. Mut rung krem da ka boot. Katne ka um hangne mut rung krem da ka boot. Nga te ani rung noh, ini te ngam tip ra. Walk with style. Oh. Phin leit phong slipper shuwa ne? Ban shu hap leit wai noh nangtei ïa. Ïa. Mynne kata ka jaka wai slipper. To sa jied hi na to katba niam ki kjat. Phin ïoh. Kane 10 tyngka. Bai wai slipper. Katu kan ka biang em? Ka biang katu ba phi pyrshang nyngkong? Ta ïa. Ïaid bha ma. Khuid ïa dei. Jingisynei. Tai la jan hel sa ka slipper. Bad ka khriat da. Nga lei biang khlieh nga shibet ngam lah ïoh leit Mussoorie shuh lashai. Ap lang. Lashai ngam ïoh leit Mussoorie shuh nga lah ïoh biang khlieh hangne. Ani best ha jaka shon dur. Ka khiang ha, o ka ïoh ha. Ka best ha ka dur. Peit ka ïoh. Ka ïoh de ka krem. Best dem. Best. Katu ka jaiñ mynne. Ba bali ai ha post office ngim dei ban ai tu, ngim dei wan sa shini. Wan sa jaiñ ki shijur. Hapoh wah rubber. Kaba don ha Dehradun. Naduh Meghalaya wan sa jaiñ sha Dehradun. Halor phong da ka patlun bas aid. Law noh. Oh, dang heh ha ta krem. Wan. krem. First time dei wan rung krem sha. Best kane ka krem. Sha jaka Dkhar. Best kane ka krem. Kaba don ha Uttarakhand ban ïa ba Shillong. Ka dei shane. Te ba hangne ïoh lehkai um. Nga te nga shu bang hi, ha ri Khasi la dei phi. Ri Khasi ba ïeit. U, jan long kynmaw kumtu ka ayu. Ka wari chura hapoh. Wari chura. Mini, mini. Mini wari chura. Phi paralok ka nang leit, ka nang don. Wow. Te paralok hangto ngi la phai noh namar ba shapoh ka dang jylliew bha, ba ka dang jrong bha, ba lada phi ïohi kine ki kynrong ruh ki mih um, ka um ruh ka long kaba sngur ba khuid. Ban dih te ngim dih namar sha ri nongwei mo, ngin dih kumno hi khlem tip ka wan naei, ka mih shaei. Ïoh ka dei ka jaka lehniam ruh ngim tip namar ha khmat mynne ka don da ka temple kaba rit. Te tang mynta hi ngin ïa leit phai noh mynta. Nang ba ngin shngaiñ, ngin leit sha la ïing bad ngin shngaiñ. Bad ka long kaei kaei kaba sngewtynnat bha mynta ka sngi namar ngi la ïoh leit mynne hangto hapoh RI bad hangne hapoh Rubber Cave mo, ka long ka jaka kaba itynnat shisha bad ka long, kumba shu ong noh, ka long worth bha kata ka visiting jong ngi. Sngewtynnat ne em? Biang hi. La kham khlaiñ ka sur jong nga te ka la rit namar ba nga la ïoh biang khlieh. Te ngi kham ïoh shuh shuh dei namar ba ka met ruh. Ba mynta pang sa shibit la jem la shai la pang biang ba ngi kham nud ñiom shuh mo namar ngim long ban ñiom kulmar sa ka jylliew bha te ngim tip ba kane ka dei, kane ka krem ka ïoh ka dei jaka lehniam jong ki. Ka dei nga la ong kumta ba ka don temple hangtei. Te nga te nga la ïoh biang khlieh. Phi pynngam um ïa nga. Te ngan ñiom tang nga ruh ngan pynap ïa ki shane ruh ym long. Te nga hap leit phai lang noh hi. Te tang katto hi ka video ngin pynkut noh ne. Tang ba sngewbang pat ba kan ïa ngam um, ym dei ba phi force ïa nga. Hynrei dei ba nga kwah ban ñiam um hi tang ba phi ong ïa nga mynne wat nym lehkai um. Tang ba phin mai re. Tang ba ïoh khlieh nga shibit phin take care ïa nga. Palat hi kan. To. Dang kynduh biang ïa phi baroh khoit. La shai ka sngi. Ki paralok, ha ka next video ban sa wan. Mo. Bad sa ïa comment ruh, comment kiba sngewtynnat, sngewtynnat. Ka dei, bad lada phi itynnat ïa kane ka jaka sngewbha ban wan ha ka por ba phi wan ha Dehradun. Nga ngeit ba bun na pdeng jong phi ki wan pule ruh shane. Te sngewbha ban wan, kam da jngai eh na Delhi phi lah ban wan, tang 5 kynta phi lah poi ha Dehradun. Te kane ka cave sngewbha ban wan. Phi itynnat bha ka long photogenic cave. Lok kumto ngi la mih noh nangne napoh Rubber Cave. Te lada phi sngap bha ïa ka kyrteng Rubber ka mut nongtuh, cave ka mut ka krem. Te kane la ju khot hapoh Dehradun da ki trai muluk ki shait khot ka Kuchu Pani. Te nangta balei ki khot da ka Rubber Cave lane ka krem ki nongtuh? Namar ba mynshuwa ha ka snem 1800 ki nongtuh ki ju tuh na ki British. Kumba phi tip ba ka Dehradun area ka dei ka Mussoorie area ka dei ka British area mynshuwa. Te kumta ki nongtuh ki bun bha kiba tuh hangne hapoh state, hapoh district ma. Te ynda ki la tuh kumto pat de ki leh kumno ban lait na ki British lane na ki phareng. Ki wan rieh hangne hapoh Rubber Cave ha Kuchu Pani. Te na kata ka daw namar ba ki rieh ki nongtuh ha kane ka krem, ki khot kein da ka krem ki nongtuh lane ka Rubber Cave. Bad ki briew ruh, ki British lane ki phareng ruh kin ym lap ïa ki nongtuh. Bad wat na ngi ruh para ma ngi ngin ym lap ban wad lada phi rieh hangne. Te biang wat nym rieh hangtei. Bye bye. Te signing off from Mal the Official.